Wallahi nongtrai ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL hapo kalama jong a coalition party of all union and association MEECL but ka coordination committee of registered MEECL employees association and unions hapa kranchi kilat pathai kubor uba arju dekhar uba bat kam hakite ki artli ki associations kila pentip baka jingpin mi pisa menta hakashi banai kalakot hadu shispa khatar klur tengka hindrai kila ban dak baong lada ka jingpilip boarding kandang peteng bat ban suthi dingsa hakador kabaram klempap ke sarkar kan kelam Kadang keren ya kan monthly maka performance ngan pet ngai fi kan improvement kan bat ngila ban improve ru dekat kum bangi analyzing apet nga long hata ka jipet ka jonga kum technical person ka long ba kum ngidan ka scope ka bangin improve ka revenue ka jongi ka ban pois dok sispa tam crore manu banai hade ka ba yangi ka long bangin service gini loans ki jongi ka lupa kan fi bangin ran ya kan dalam government ka long ready ban shim gini liabilities ki jongi dai kemut ngibiang ngin improve another 10-15% dai kemut ngin biang be long ngidang long surplus hade ka basongsi ka long ba ngihab ban service gini loans ki jongi ka problem ba de hang tak Kadika government galong ka chimkia markum ka kapor ba corporation kala book yang gini liabilities changim dai hak tu kapor ki ong bangi ban sedang with zero liabilities haring la sedang bang kita liabilities ban kit nadut ki por fi ngini karen be ka jing sisa kam dan kanu do bangi buri fi so thu hang ne ka period ka jongi yo slap ya ka jinglong jonga mariang ka ne ka jela ka jongi ki studies kila le ki arpo like husnem yo kita studies brokhoj baru ngisi don ya kata ki officers ki jongi ki le kita ki analysis ki jongki kumno bangin generate kumno bangin release kini ki ki badai ko baru on generation mangiso thu bah ki banai lin period nginum dan dai kata hari ko basngosi gala kalong ba maybe because of this election hagini ke beladap yu berkhaj pini ba berkhaj ki pai ba ki kemen ba bat ki don regi boong ba makaliam non lut shading nama hagini ki nrebna nyobnai prabnai kan suddenly must end up election but fi gani impact kan massive impact kan pisu hari la ngile lo shading baro shis nem dai ngangai scam ba pai ba unum khunyum habuk tip la kadai menmet arkanta mensngi arkanta arsen chitio hakawai kasnong kim disngoi ye kata berbelai ngilala ban adjust kita ki arkanta dai hari bakan long massive kumne prakanta shpokanta te kadai ngan chim ba kadai failure kan an kitip hiro bakan jia kumne nganum height dia kata fact ki bapanya do kitip hiba namar ba hati ki por la shu bombe ngan use ta kentien la shu bombe kum ke badan ngaman sing hab use ta ka da kata ka kentien la shu bombe ku te kalong kum ni kan piso ada ngi analyze ba berkum juru ba kiwan gitu ki CMD ki ba menshua ki ba ngi sile ngi ki khot da kata ka power banking ka ngi sile ya kata overnight ki la shu penduk na ya kata ki om dan ka menle ka power banking baru bangi di thiet real time bar fitip ya kata berfitip kanu real time ngan ai fik example namar kani kalong technical ka ba shibo mental flik ka journey ka jongpi nai la flik journey fi la fi plan lupa ba arbanai shwa ngan le kani ka journey ka jonga haba fi book ya flight ticket ka jongpi katu ka journey ka jongpi kala aban chong pitang 1000 ne 1000 tengkam dai hari haba flight per within 24 hours or 6 hours or 7 hours fi book tu tiket katu ka 1000 ka poisa ka 4000 piso so same thing hang ni lang kumjo kan habangi ong bangi bai ka power real time nai kamut nakatu ibangi di banyo itu ilai tengka isau tengka nai nya ban thiet sak prat tengka khandai tengka kan de company ka organization ka jongi financially ngim long strong dai ka government ko long strong financially nai ka pin le kum ta pin thiet nai tang sitio tu la collapse government pin thiet power kum ta dagi khandai tengka sipau tengka magidan ki state gibam dan generation de piso hari ki manage patte so it's all about how you manage kan kadang managing how you manage kan pisto de kan ni kan analyze tadang seong pen bawan gi banwan gi bala long rangba gi bala long mature gi basong thu kim de ban chim ni kan decisions ka bala mengala ban use ka wat ka bala ban penmentoy ki tang katu kat ni kan pisto kan ni kadang gi basong si kan ba pishim ya ki decisions ki ba kanu ka balong ayu kan Hakawai pat kalyang ula pentip bana kalyang ka union kila banya kon persa ya ki karkhana ki ba klamsiu ya ka by boarding ka ba day ka kambian. To be very blunt ngila demand ya ka inquiry hatu ka poru ba kani ka one time settlement is illegal and I stand by my word today ba baleng ong kata namar ba pimlap hangnu ru bakin wave ya ka energy ka ba fila consume manda ka bank haba fishum loan na ka bank silak pim seal sansnem kemud ka accumulate ka interest nai ka bank to kala ban ong ngin wave interest kala ban long
10%, 40%, 20%, kabala apoy sibo caka silak san phone repo, hari kala ben wave ya interest. Ya ketika principle, kaba silak ba ong ba, in wave ya ketika in mat ketika silak ka jopi pensil tang san phojar. De ka kaba hatu ka por kile ngasngo ba it's highly illegal. Ngatrai kala de ka por ka jong hi mantang ngi hap ni parkhat ba, maybe kan sapoy ka por ba we have to file an FIR lor jong kaniru. Amar ba pimla banu manu bansuan hapok obor finsus ngo bangan le kumni ngan yarap kumni te ngatrai kala de kapor ngi kan bangin sim responsibility hala dia ban ngak kumwe ni kala rang ba ba kapor ka jonga kan organisation ru menta kan don stang asnem tam fisus to tengah habang ngapet ya kini ka future jong kini nai ngam idon jingermen tengah sim ya kan responsibility hala dia bat ngayatu ipi hang ni ru ngamban se ba ya kan leadership jong sikar maru ngala sim tihi manga menta kumu presiden mangai iba hakan ka por ka bamanta kolong ka beran kam sya bangan guide yakin ki para ke jongi nganga simi kini ka para ingi de ka we ka family ngatrai ba kala de ka por ngi habane par khat rang ba no manta kala de ka por bat in khle ka ne bar khait ru ngatrai ngin habane par khat ba pok ka sikar ma ka executive committee ka jongi ka bangin syong ba kala de ka por ka bangin expose no kat ka badai namar ba ngin chu sya chi sya kam long syo